Nakajing sniu palat kasurok mausen ram kabanado wayloi shado balat bat lat mensa kabalan ne mentala bon tli kisnam kalapun long ya kasenjuk ikliat nong sen charge nong mausen ram CNRD block ban let yakendu yo sembot menteri rangba kajelau ba Presiden Tensong ubade ru menteri bakmi ya katanat PWD ban pensngau halor kani. Ya kani kejing let yakendu kabalong hak ar pulai terik risau arja arpusan lasen ran lang ya kasenjuk dau ba olan sing sun MLA kathan bat kumjo ru uba alwin saukmi MDC. Habakran sikilat patai kubor chairman kesenjuk ubah hiamdor rapsang ulaong bana kejing sniu palat kani kesurok kalau wan ra shibun kijing na kebenta ki belaj bawan nolor kani ulapen pau bagajing kendu baru sembut menteri rangba kala long ke basngau tenat namar baya kesurok nadu wayloi hadu plang wan broy ke sorkar kala pen kreat da ke intermediate road ya kaban bay pisa lingba ke World Bank liang jong ikam ka senjuk jong ki nong sen charge no jong ka mau seram sian di blok Nilawan tahu yang kendu ia Deputy Chief Minister Pak Presiden Tensong halor ki kat tu kat ni ki kam elan ni ki jing don kam jong kani ka dong jong i sethi sepo mau sebab ti hadir ke jing wan kendu bat i nila so tanat cibun mar balai ya ka jing ya ka response ka jong i kan to hakabidi bat kani ka ngwa bade tru ki bahagi ni ki kilami ki kubor hakabidi bakati kajing sniu palat jongan ka surok mo kajing ka surok ka jongi nadu nang ni na po wayloi mausen ram shadosha balat batlat umsa ti kajing sniu jongan ka surok kam dei shu ka ba tang malu mala hala no kan kan rei ngila suthu ba ka surok kalaban wan ra shibun kijing mensa mo shudon bak ba mentau snem kajing ha pajong slap ro kalong ka bakham duna imad ublay ruso sen aide balado penjur so slap mentau snem te kamot ngintip show ke ga banja te parokai kile kali balai ka mosen ram ta ka hiar ha ka jing yo slap tingi ru mi suthu bakadon ngadon ka jing pi ngala da ublay penjur slap sama tau snem te kamot ndon surok shu re habi ya na su te imad ka aipor yangi ka aipor ya ka pildi ya ka sarkar bakan yo ban repair ladam repair no kloy te kamot ladum shna no kloy te kamot ndon surok shu dan porsuk ni tep lasem stem kala penjur uslah mo te ka jinglong juga condition juga ni ka surok kelas dia sebab pala tuat mo ti to nadu wailoi kat kom ke jing kran jongi bali sir Presiden Tensong bro nadu wailoi hadu mosnam hadu plong broi ki la pen kre da kanika intermediate road mo intermediate road but ya kani on tray da ka bay bisa naka World Bank but nakaliang jong ngilai song meeting la sausin apdeng ka World Bank ka PWD but kini kisnong ki bakani kasrokan ya lembah kaya lembah but kani kadang proses menta but nginget bala kumnuk nula da biang lut na dong lasum snem layo ban stang ya kani ka kam kat kum kicing keren ka jongi te hakabede ipat na du plangon broi shadu shathi shabalat hadu umpung kabadon katu ka jingking ujong ka wa umngi ya ketu nak kalian jong Minister Deputy Chief Minister Badan Burom ilai thu baya gaturu mata kila tang pat penkre pat kan poi kumbah kata ke estimate kumbah arspa soho arspa prapu kro ti ila she thu iki katu katni ki jing ya ke ba kita ki proses ong nak ki ban da kham katu kadiki lenti moh ban poi she kata tila syukur pat yangi bangin sulong ki ba ye sha khandian bat bana kalian coba sorkar kalau le shitom kumno banda penurang ya kata kasurang sanabdu plongon broi shadu shathi shapo balat nah hadir bangilapan sengau yi ya kan jinglong jingman juga surok nak kalian jung hero ilila senguthu bat yang ila dep yoi bat dep pa ke engineer te susu akabidi bekani kasurok ngila ekran ru hakabidi bat katu kejiki mo kajing peniklat ya kenika East Khas Hills jongi bat ka Southwest bat ka West Khas Hills kadai itu ka wa umi ka gadon itu ka jingking umpung ka Karta jong itu ka jingking umpung ka adi ka aslam palat bat ka lifespan jong ka ru ngathai ka lakut dei bat kat kum ka jing itu jong ki expert ki engineer ka tu ka surok kamlong shu ka basingan ka bandang la ban sha ya ka jingkit ka bakhia heavy load tenri ngilayu bahagi ni gisi bade kajing ya jong kini ki truck bat ki kali load kalau ka bajur ba tengi lapan sengau si minister ka bedai bat kata ru ba let's say
lada kadang beteng kani ka jingya jo gidi gitrok kan bu jingma shibun yau patba ubadan kam ya ketiga jingking umdan option da ka weishu lada katu ka jingking kan dukut kamot umdan lan don linti shu stang na chiya na sun te kata ka diga jing ka bakara bat ngilapan singau ye i bala kumno kat ba kata ka jingpen kre ban sna ya ka surok kani ka jingpen kre ban sna ya ka jingking la kumno don kam ban strict ban nang tu na ka jingking umbit shu ban ya kitrok load ki bapalat put mo namar ki ngisu thu ban ka leng ki engineer ki expert ki bari pet na ka safety jo ka tu ka jingking ru ki la ya thu shai ba kam de shu ka basingai mo kanum la shu ban kit ya ka tu ka heavy load te kata ka di jing pular ka jong i ba nga i ru in sa shimkhia ha ka be de ba kata mo tengah sengau ban ong ka tang kata ba ki ai ka jing ya kedu jong i ba te deputy chief minister mata kasi kalong ka ba seiso bat ngidon ka jing ba ka so ka kan sale na kam loi mo ngiru ha ka kata jong i kata gila ya kan ni ka surok balat mo mau senra mau plang mau senram hadu balat e ka standard jong ka surok kalau buktu por rendai hagi por rendai ti ka mi tang ka we ka pos men step kan le shulong na shulong kan hiar tang ka we be ti ka ni hanrai ban yang jujur bat mentah kalau alok sebab pelatu hanrai ka standard jong ka surok kalau kumju be te mensuah hadu mentah degi pau teliki senang tinggi i ba la shuri per ka jot tai la serdap jot angne sa shu serdap gunta pi ka por kam sha shu ban bat shu serdap ku pas serdap gitu ke patlun kai pe na wei serdap da wei kala don kam be ka patlun thmai da ka patlun jeans ka khap sha kai ba don kam shu ban ban serdap te lalu i ja puro mi kai dang serdap dang ni ka dang ya oh la pe la ka do ki brio la pe sna wei tiga ile ra te mentan ngidon ka jinget ka bas kem belum ba kan don kam ye ban le ka ki ro te mo ka perthai ka la ya be ispang ka roi ka pa ka development ka bubun ai ki pa ba ru ki yo mat lem ki kita ki jing bentoy mo ka de kita overall development Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya